ka New North Star Sports Social and Cultural Club kala yawer biang ye pi iwe gi basut na pan lek pe ya ka football ka ba he ba hapo West Kazil District de ka ne ka ji ala kai ka de hap deng ka MLP bersha ya ka Golden Lion ka ba de ha ka nyau tarik banai pa kharwe arjar buhar ka ba de skining kong di pajba bro sawan ha ka ne ka ji kun ka ba itna ba ka de ka pre quarter kabade hapdengka MLP bersaya Golden Lion kabade hakapor cibaji shiteng janmet tesa awan kenang ak teges ngina magjil kai kalong kabade itna badu kata ngina ka New North Star Sports Social and Cultural Club ngisngu ban ai kublai kerpang na kabenta ki pajba jong ganai ka jela jungi kibala awan ban saki dala ki jong kmat ia ka jingi lek kai kaba ladap menin kalai puwe terik hang ne hapo kamadan jong kesinong New Nong West Kasihil oi ja kate kasngi ngisngu ban panmap ye pi ki pajba ngimla ban penbiang lot ki ja kesong iwe na kabenta jong pi kinong petkai bat kiba ij bahaya ki jing lek kai ban ij bahaya ka jing lek kai football ba pinua sakia kate kasngi te kumba pilatip pat piu I mentah ngila penkrak susu bat ngin dam shna susu yagi galeri ban extend lene ban penkha penhe susu penbun susu yagi galeri hang ne hapo kamadan kesinong New Nong Star nak pentai kini ki jing lek kai ki badang don nang ne shekmat te sasisen kane ka jing lek kai football kumba pilatip ba kane kumba lai benai lai sau benai hadu benai April jong arjar arpulai te ka jingele kai nang ne shikmat kidang bur susu kitem kiban kambiang bat kiba kam ya tenju bor bah hak bedai bat ka standard hak bedai bat ki player hak bedai bat ka kom yele kai te nakaliang jungi ngila hak sen ni kita ke dur jong tegi player bat kine ki player kiba la ikop sha kum kita ki player bat ki don ru ki player bala yele kai keleng jong kene ka jela bat jong kene ka di India teng suatu no ba kan New North Star Sports Social and Cultural Club kan sapteng biang ya ka jing yele kai football ka baar ka banlong ha ka nyeu terik ka bahap la sngining kong ka habru ka sngiyo Nong Star nang ni napo Nong Star West Kasihil te hakatai ka nyeu terik ka jingel kai kan sedang hakapor shibaje stentek bat kitem kiban saya aireng hakatai ka sngi kidai kitem kiba nang ni napo ka jela jungi kawai kadai ka MLP lane ka Meghalaya football team kabadai ka tim jongki pulis nang ne napo jela Meghalaya kebansai kon persya ya ka Golden Lion nang tay napo Rembai Kliriat District te hakatai ka sngi inget bat ni kermen skemba ki pajba ken sapoi kumba poi hakatai ka lai puwei terik neshu tu pi ba kine ki atli kitem kila long ki bala pen krep ha yala ki jong ki player na kaliang ka MLP football team nang ne napo jela kila long ki bala penkret ya ki player bat kumba kila sen mong baba kumba kila sen yang ki dur bagi dei kita ki player ki ba la sotru ya ki player ki badai ki balayo kam hagi kam pulis bat ki donru ki player ki ba layele kai na ka ailik na super division nang te napo nang ba shlong bat kumta terter ki player kambun ki dei ki player kasi te nakaliang ka Golden Lion kakaba nakaliang duki kila thoro iki masa cingi bat kila sentro iki WhatsApp ingi ba ngila long kibala ready banon here hapo madan haka Henry terik ken sapoi hangne haka por janmet na kabenta kumno berpenkre yala ki jongki player te manager haka te ka nadu perbangia pun perbangila iknu ulong bang ngin penkre daki player ki batbet oi ngimla batib lot kita ki player Henry ki donro ki player na shabar jongane ka district jungi na shabar jongane ka jela jungi bat ki donro ki player kumba pilatib bam kide ki player ki ba tibet bah
te hakatai ka new trek ni aware ni khot biang ipi wei ki pajba kiba dei ki rim it football jong kane ka than nong ston jong kane ka than rikasi jungi jong kane ka jela baro ka wei bangin wan man saki dalaki jong ki khmat ya kini kitem ngong ipi ba ya kane ka tormen ni seng khanang na ka banta jongi ki pajba kham tam jong kane ka west kasi hill ba kumnong ui ba ki pajba jong kanong ston hadu katu ki it ya ki jini la kai football te nang ne shikmat ngin sa penbiang susu ki jaga syong ngin sa penjana susu ya kerkom trai jungi bat hak bede bat ki player ru ngin kam penbiang susu ya kapor ka ba ngilabu sibije steng ru ngin penbiang khnang bala da piwan ru shane sha nong ston pinyo ya kapor katkum ka por ka ba penlek pai te nagaliang jungi ka New Nostan Sports Social and Cultural Club nyewer biang pi sachsen hakan nyeu terek hakapor shibajisten taken sedang ka kick off oi kan sa nang ne shkmat kin sa don biang jingi lekai te manla chua ka laisni ne salsni ke jingi lekai ngin sa priang ling baki social media ling baki press bat ling baki youtuber baper bat kumjuru ha ki kot kubor ngin saai mana ka jingi lekai te na ka benta jong ka laki druru hakatei ka nyeu trek ni haban pen sangai shuai ka laki dro dengan saai biang hakawei pat ka por dengan saya tu kene te na ka liang jungi nga kumu public secretary kumi baba ibadai organize sarya kene ka tournament ro I kublei pai wei ibala krishan dengan sekundu biang hakatai ka new tarik hakapor shibijisten hangne hapo kamadan new nongstoin west hill blishwood